Ka Pakistan kadon jau no ngalam makrau utrom mula Krisyan ya ka Pakistan hapdeng katma pat ka Afghanistan. U presiden ka US Donald Trump ulaong den ka sit hoding ba ulapan priang ya kecingade ka babha pat ka Pakistan. Wat haba ka kan at hapdeng ka Pakistan pat ka Afghanistan kelanang jurba. Kanai kecing keren jong u kalong hakapor baka cingale persaput hapdeng kini ki ar telikiri kelajur bah ka Pakistan kelabatai kanai kecing long cingman kum katma hadin bakala penlong ye kecing har temaling sun hapo jong ka Afghanistan haba kali naik nong tok kubor hato ke Amerika kan tuklar na em ha kanai kecing kan at utrom ulaong baun seperkat je kanai nrei ulapan pau kecing dei ka baklan jong u bad kino ngalam jong ka Pakistan. Laya dei bah bat ke Pakistan kidon yo mentirang badu ubakrau u general ubakrau kidei kno yalam ki bangaburom bah ke Pakistan kale bah hadu kata-kata loong utrom kacing kran jung u kapen I ya kacing beteng jong kacing adai bat Islamabad wat apdeng kacing bom show singan ka banang jur ha kate katan katenat kambari jong ke US ru kelale AA halor kane kacing long jingman ka kong Alison M Hokar ka undar sekretari jong ke sarkar pedeng kale thu bakle kren bat ka foreign secretary jong ke Pakistan ka Amma Baloch ka Hokar kelapan pau kacing solem na ka bantagi jing im ki bladu no ha kacing shat thombor ka barang sian kelapan pau ru pak Amerika ka Krisyan ya ka hok jong ke Pakistan panya dai lade na ki jing shat thombor jong ki Taliban ka kerwa ka penpau baka Washington ka pej ngor bah ya ki jing jabat pendek ya ki jing adai pat ki Islamabad hapdeng ka jing kiu jong ka jing kulmar ka embassy bat ka consulates jong ke US ha Pakistan kelapan mi ya ki jing ai jing mut halor ka jing adai kno shoshnong jong ke Amerika ka jing ai jing mut kalaong baki bor pahara jong ka Pakistan kilanang penjor ke jing don jong ki hai kinong ba ki bahe namar ke jing ma ki balaban mi na kileno kelama hamba ki jing penjarian kiji perong sipai kiji ka khai pateng ki bakongsan labat ha ikno shoshnong jong ke US bakin long ki bahusiar ban kiar na kiji ka popon breu ban ban bot ya ki kendon jingada jong kathan kane kiji kan at klanang jur shushu hadin baka Pakistan kala penlong ki jing hartma ta kling sun ya Kabul Kandahar bat paktia kane kade kesen ke baningkong baka Pakistan ka thombor bej ya kinong ba plus syar da ki Taliban da ka bakno bagi ai jakari ya ki leno ki badon keti hakikam thombor hapo jong ka Pakistan baro arliang kletu bagi nong shon kla khambon ki sya peniap ri om syamala ban persisha ya ki cingken da ka balai lut uput usam ubajengai arajar ruspa kilometer hapedeng kini ki ar telikiri uloong la slamba ndai ka cinglong cingman ka babenta kalapan mi ya ka cing sokhia ka bajur halor ka cingale ka bakham he wata pedeng kecing kenra unong aikten ke Taliban usabihullah mujahid uong bak Afghanistan kalong ke balapan kre na ke benta kecing keren ke Islamic Emirates of Afghanistan kaju persyang ban penbet ye kecing lengba kecing keren uloong lai thu baka Qatar ke balai Arab mensyua ban penisuk ke pedeng kini ki arliang mamla kadang trebiang bat peduna ya kecing kulmar ha New York u General Secretary jong ke UN u Antonio Guterres ulapan pau baka cing sokhia ka bajur halor kate ka cing sya thombor unong aikten jong u Stefan Dujarric uloong ba u Guterres u sokhia halor ka cing ta jong kate ka cing le ya kiri pai pa ula khon pan sange no mardor ya cing le persya pat kentu ya baro arliang mamla pan penbet ya cing pher cing mut lingba ka cing keren kacing long jeman hapdeng ke Pakistan bat ke Afghanistan kadang sakut hadu mentah kan baki kam sipai kadang ya syakmat kicing persang jo kino yalam riru kadang ya syakmat kacing keren kersan jong trom ya ke Pakistan haringkat kicing khot ya kacing sok na ke United Nations kapan I bakiri ke partai ki pengor bah lada kicing kadang jur syushu de kadang ya kacing keren kan syong haki senjam ki bahadin babaro arliang mamla kin sim ya mentah kathan kadang don ha kacing penkre ke bajor